Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Ha ka jingwan jngoh jong ngi ïa ka jylla Mizoram, ngi shem ba ki don ki Khasi kiba la im la sah shane naduh pateng la pateng. Kawei na kita ki jaka ka dei hangne ha Vairengte, kaba ki khot ka Khasi Veng lane ka shnong Khasi, ha kaba ki briew hangne ki im kamai jakpoh da ka rep ka riang bad ka ri jingri. Hynrei don ruh kiba la mih nangne bad ki la leit ban long ki professor, ki nonghikai, ki doctor bad kumta ter ter. Ha ka jingïaid lynti jong ngi sha Mizoram, ha kaba ngi hap ban rung lyngba ka shnong Vairengte, ngi la wan khnang ban ïuh kjat ha kane ka shnong kaba ki khot ka Khasi Veng lane ka shnong Khasi. Kane ka shnong ka don hapdeng ki lum ba itynnad markhappud bad ka jylla Assam. Ki Khasi hangne ki la shong la sah naduh ki snem 1936 ter ter. Ïa kata ngi la ïoh jingtip lyngba ki dkhot jong ka Khasi Welfare Committee kiba la buh tyngkai ïa ki jingthoh baroh naduh ki por mynshuwa. Naduh snem 2004 ngi sdang ïa kane ka seng ka Khasi Welfare Committee. Ha kita ki por ba seng nyngkong kum ma ngi, ngi dei nyngkong mana kum u secretary jong ka Khasi Welfare Committee. Hadien pat de kumta barabor ki snem ki dang ïaid dang ïaid, ngi ïa kylliang man ku snem. Kumta lai snem, ar snem, ngin ïa jied biang ïa ki nongïalam ban pynïaid ïa ka kam ka jam jong kane ka Khasi Welfare Committee jong i hangne shnong Vairengte. Ngi ïa ïaid da kaba beit hi, ngi ïaid da kaba biang hi, bad kam jong leh ka imlang sahlang ka ïatylli barabor kum i kam ki Pnar ba shong hangne. Por por kata don hi ba por por kum ka jingïapher jingmut, hynrei ngi kum ki nongïalam ngi wan ban pynbiang bad wan pynryntih lang ïa ka imlang sahlang ka jingshong jingthiah hangne. I mani kam ki minority, na kata ka daw ngi ïa hap ban ïa tylli ha kane ka shnong katba ngi dang shong. Namar ngi don tang 85 ïing ngi ïa don hangne. Kata ka daw ngi ïa pynlum lang ïa ki Khasi Pnar barabor, ngi don kum ki committee, ki jingïalang paidbah na dong sha dong. Ki briew hangne ki im kyndoi jakpoh da kaba rep ba riang, kum u synsar, u tympew bad kiwei ruh de ki jingri. Ki don ki skul ha ka English medium bad ka Mizo medium. Bad mynta ka MIL ka la pdiang ïa ka ktien Khasi ruh. Ki khun samla ki leit ban pyndep ïa ki jingpule jong ki sha Aizawl, Kolasib, lane sha Silchar, Assam, bad ruh sha Sorbah, Shillong. Don ruh kiba la ïoh bat ïa ki kyrdan bapher bapher kum ki doktor, ki nurse, ha ki kam shipai duriaw, shipai ryngkew lane shipai suiñ, kiba trei ha ki bank, ha NEHU, NEIGRIHMS, bad kiwei kiwei ki tnat sorkar. Ki original oi bad dei tang ki kmie ki kpa jong ki para hynmen jong ki nang dun shane, tang bun ki kham ba trei te ki la leit shong beit sha jaka ba ki sah, ki shong trai khamtam sha Meghalaya ruh. Ki Khasi kiba shong ba sah hangne ki dang bat dang ksoh ïa ka dustur ka riti lajong, wat la ym don shuh kiba mane ïa ka niam tynrai. Hangne ka don ruh ka ïing shakri ïa U Blei jong ki Salesian Sisters, bad ka don ruh ka balang Presbyterian kiba trei na ka bynta ki paid riewngeit jong ka shnong Vairengte. Baroh ki Khasi kiba shong ba sah hangne ki sngew trai ïa la ka jaka, namar la pun la kha ïa ki hangne. khamtam ba wan kwah ban wan pang shong kumta kum ki holiday ma ba kam ba trei pher pher kumba ïing jong ngi ruh kiwei kiwei ruh. Teng teng khamtam ïa ngi te ym don jingthut namar lada ki wan shane ki ong beit shnong Wairynthei Khasi Weng. Te teng teng kim donkam ILP. Lehse haba ki pan ILP haba ngi kylli da ka ba trei hangtai namar ki ong lada u Mizo ruh ba dei ba sah sha Meghalaya, Manipur, shaei shaei ruh namar u la wan sha Mizoram u dei trai Mizoram ma u ruh u dei ban shna ka ILP. Namar ma ngi te ngi la sah trai shane ngi la ïoh ki EPIC nadong shadong khamtam ngi dei ym donkam re ka ILP. Sa kawei ka shnong kaba ki Khasi ki la long nongshong shnong pura ka dei ka Saipum ha Kolasib District. Haba ïaid lynti lyngba ka highway 306A, ka jngai kumba 35 kilometer tam na Vairangte, lane shi kynta shiteng da ka kali lyngba ka shnong Saiphai. Ki Khasi ki la wan buhai shnong sha kane ka jaka naduh u snem 2006. Bad ha ki 10 tylli ki longïing la antad ki don kumba 57 ngut ei ei ki briew. Ka don ruh ka skul hangne ha shnong ha kaba ki khynnah ki ïaleit skul, bad don ruh kiba leit pule sha Silchar, Assam, lane sha Meghalaya. Ka don ruh ka ïing mane jong ka Balang Presbyterian kaba hap hapoh ka KJP Synod Mihngi. Kumba ki la im naduh ki por mynhyndai, ki nongshong shnong hangne ki im da ka rep ka riang kum u tympew, u kwai bad kiwei. U nongïalam shnong u dei u Rangbah Rajesh Lyngdoh, uba long ruh u nongseng ïa kane ka shnong hangne. I khublei leh ïa ki para Khasi, Khasi Pnar bad ki para Khasi yong i kiwa ngai ïa baroh u em hapoh India bad sla ka pyrthai. Nga ngai ïa u ïoh ïa u ïoh ïa kane ka video yong i. Ba u tip ki ba ki Khasi Pnar yong i leh ba ki Khasi yong i, ki para Khasi yong i leh em kiwa shong kiwa sah shapoh Mizoram. Wan naduh snem 2001 nga wan ïuh kjat nyngkong ha Mizoram ini. Wan thoh thaw, wan thoh bhaw. Te nga bad sim him por nga man chi ar snem le snem. Haduh wa ïoh i kot i sla document na ka shnong ka thaw u shong u sah heini. Ïoh haduh 2004. Kamte nga naduh 2004 nga poi wan shong wan sah heini. 2006 wan. Te wan ïa lang wa ki para Khasi Pnar yong nga. Ki para u duk u doi wan em khih em khan chem chitom jingjynjar wan rah ïa ki heini. Ki shong lang ïa jong u lum. Ha ka chnong Tre yong i ha jingshisha te ong bait, i di jait Khasi de na Shillong na bait na i na Syndai Tre yong i. Te nang barim baja ïoh phi ïa ki bei ki pa yong i ki pli nang ka por i beh i jakpoh yong ki hiar i poh Assam ni. Hadien ni te ki arem dei ku ki cha Meghalaya, cha chnong Tre yong ki. Te sah te ngi chini te i leh kam ki khon yong ki i tip dei cha Tre ho chong thaw sah i. Heh khrui chini. Nga te khai nga hatai chnong Mundukmara na district Hailakandi. Oi jingeh te ba hawa chong nga chari nongwei te chem bait ka se jingeh. Ama chem in Assam le chem i te ni le chem i nang mynchwa heini arem re pynjulor ki cha khih cha khani cha bri cha khyndaw i te katte te le duh snem 2020, 21, 22, 23 duh em tu 24. Sdang ki dang deng dang praw cha bri khyllem ki deng ki praw arem khyn snep di mem pthi le a deng a praw i. Te chem chitom i te wat se nem ïoh u biang de thaw khih thaw khani. Ha yung i wa em hini chnong Saipum ini ha kani kyntoit kaba i em i tang Khasi Pnar suda hi em i man 10 yung. Nang mynchwa, mynchwa, mynchwa te bait nang pu em u tba ki cha khih cha khan u dang deng na em praw i u to u tim i te bait. Sngewbang bang sngewchong chong man pra riewlum, pra tribal, bad khamtam pra Khristan. Te man hini dang deng dang praw i da pynjulor ki cha khih cha khan wan. Te da sngew kyndoi ne jingim jinglong i. Chem chitom na liang khih khan te wat se. Oi, ïa cha Meghalaya ai te ma ïoh lad te ko abai ong cha ri la jong. Te em ïoh lad se. Te bun ki em ki wa em lad em khat le hini. Ki wa em thaw, em yung, em sem, ki wa em thaw, cha ka area, kam cha tai, cha Jowai, em ba ki se tang in te em re, bun bun em hi pli.